Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kahinyo Prep National Youth Front Women's Wing haga jing lam ka kong biti jerwa haga khat pharatare unai tong 8,000 aphawar da ka jing sngokhia namar ka jing shim kabu uwe ubar jella uba kerteng ususan Chaudhry ya kadukan ka kong rani marbanyang kabadai katrai jong kate kedukan kabadan ha yeudo persya jaka dejhur kumta ha ka jing lam ka kong jerwa nong yelam ke HNYF Women's Wing kalale ban khang talashi sendan ringkat ke jing shisha bakalayo banlum haba ai jingkren ka kong jerwa kala penremjur ya kate ke jingle don bor jong ute ubar jella uba shushong wai ha kate kedukan haba ya keren bat katrai jong kate kedukan ka kong rani marbanyang kala ong bawat ya kabai wai ru uklemsiu bat u ai stay order persya wat ya kate katrai dukan Nakaliang kaseng kapen remjoriu acting CM Himamelim bat ki menteri ki badai pet ya kayo kahan namar man kapor ki jujia ki jingsha thombor ki khasi ki badai hok banyo Hai Santan. Nanti. Hari ini kamera kan? Nakaling jong ako nga di biti juruan naka Presiden HNYF Women's Wing akan nikasngi bat ngelayo ay complain ba uni bakharu lasyong mentala kan pusdem ya kan nika dukan jong ikong bat nakaling jong uni usait pende nakapor sa kapor mentala daki snem halor baki try kilakwa ay kadukan na jong nrai kini man berbor kse thombor kse lia don bor ya ki jaj benriu kasi jongi kamtam kini ki try ki belada kum sab jong balai la don kata ka order bor kot ai ko order dengan pen bor kot kini ki jimpa nga ngawan hang ni menta mayo da ka bor ka complain anya ka bor nakaliang jongi kum kasang ipenrem jur ha ni ka yau jong uni u acting sim bat ki menteri ki sim jong ki menteri brokhat ka tin sha ki di ban pej bhai ka yau ka hat namar ba ni sa thombor na kapor sa kapor nadu hang nang ni na yau du ki thombor wat hadu kubuang na sa kapor daru ki map kini ki jaj benriu badan hang ni ka tin sha ki di bandan ka mensim men ya trilang bat ngi kejat benriu kasih pengede ki kasih ki bapaka nrai ha kan dikasngi kang tala ya kan dikedukan lengba ke jing yo jong kini ki gut order bar khot ni la biang lot hang dia tena kaliang jong ikum kasangi penrem jur ya kan ka sim himamelem baka di ban pek community ke jing duko jong kinong syong dukan ha kan ka yo ka hat jong ka briu nyau trap jong i diman berbor ban syak tombor ya ki jaj benriu la jong ni na kaliang kasang nginum la ban mak yano ru ngi ha ban pek bat nginum syaliang yano ru le ban biang kat kumki kot kisla nalor ba biang ru kini ki jaj benriu kila thombor be hang ni hapo rijungi nakapor sa kapor te nakaliang jungi kum kaseng kum kini ki jaj benriu la da kidon hi kini kino ki bawan komplain ngi mardor hi ngi wan ban khang talai kan ni halor ka komplain bro te nakaliang menteri badai pai ja kan ka yeu idai bandon kata ka jingkin kli ban sek ban pai ki kot kisla biang ne am kini ki trading license jong kini ki dakar ki basong dukan hang ni te ya ka bodon kam jung kita ngin sanang wat ngin nang pek na mata ka hapo ka himamelim jong unius imelim ngin sapek ya kan ka ai ka baduna ka ai ka batam ngin sa check
ikan ke bedang sak baru. Kaya kita lagi komplain kau ngapa yok na. Mana ba komplain ai betul. Baru kau yang ni kidon komplain ini itrai lah don hang ni kan ni kadai kakut kan ni kabawan nakut. Ini kadai kabawan napo police station. Ini kibawan na lawyer. Idon lo hang ni baru kau kan sa ko PAP ki media baru. Nang ba ini i ke jing sisa bagi sak kambor nang. Kijak benriu kasih di bedon hang ni ko yodu. Ketang noi kong. Tai kong tredukang. Ikong Rani Marbanyang. Batai kendat akan overcome ule dan bor ya kena try. Aku nak jingle don bori kan ni itrai man tak keren ya ka ba sisa buat ka ina nganga yo kini komplain ko istangan sa ko PAP nang ba pinla ba jung sisa baka dai ni am kat kong kajing don kam jung try hok jung kan ka depan Dre uniu ba trong wai ule ai da ka sti order yang na la kanus nem ngala su update ka bai wai room ai ule yu te ngam tep bat nakran ru keren persia ong man yang na ba wat ai la apa dukan dengan ai up bat ka kuat kala ai yang ko order bat usiem ru ngala yu ki kuat kisla na kata kada mentah na ban jing yarap na ki kiseng bakin ai jing yarap yang na bat na sungu kiseng bakilawan yarap yang na kata Nadu benar ulah songwai. Chong ngam tip even gan trading license you ane ya ba ka trading license na nga ka try ngam ai order ya ka trading license ngam ai NOC kum no your trading license kapwa ya ka taru ba kan tip mo ma ka trading license jelam ka NOC jong ki try kim la ban your trading license dimantana do 2019 kan kala ya bat kala ko 2021 ang ba ka action ngala ai swa ya ka notice na kuat ba ummi dari ule tahe umsngap di tangam bansia bangan le ada gambar bat kiseng bakin man yarap yang